sengo yau jisu naga benda ka jingai ka jingarku jangane ka yam paska inang trang shushu naga benda ka jingarku inang bu ya ka jingdumu jongi kamdame hagane ka yam paska kabangi pen krai naga benda ka sengi borom Pentecost bangin long ki ba dap daga boru men sim bakui ni duairu naga benda baroki program jangane ka center kamdame naga benda ka Bible convention hagane ka sengi saijain kumjuru ya kasengi kerpang jangga jingisne jimble ha kasengi utrai ha kasengi buram jangga jingisne jimble ki program bara kabangi pelong na benda ki paidba idwairu naga benda ka retreat kerpang naga jangki shikurim kabam don kun arposau arposan arpohin riu ba ka nega retreat kalong ka basiso naga benda bara ki bawan ha kerteng uppa badu kon badu mensium bakuit Amen. Kajinga e jungu trai jungi u Jesus Christ bad kajingi jungu ble lem bad kajinga sulak jungu mensium bakuit kindon ranka bad pi barong Rankabat hiru. tongin sangish por ban panmap nagabinda kilait kilait jungi baro idwairu nagabinda ki pop ki sign jungi ben yo pidiang yo mensium bakuit ben roy ho mensium bakuit ngideben kala kabamut ngideben kala naga rukam im jongi yaka jik rukam barim jongi om tangga pop henry habangi kala kabamut ngideben kala habaro liang jonga jingim jongi bon sin ni ongim laptop henry ngim ju kala naga jinglang barim jongi tongin karpadi yo jisu banai kata ka jinga e kabor ban pendimai na dang shadang yaka jinglang jongi pangindap daga jingai ka jongi jisu be it map yangi site kud yangi na kidigi pop baro na plang oblay badan board baro but happy ko himen ko para bangalele pop shibun e dagi jim parka dagi tin dagi kham dagi jingle klet daka jingle pala janga daka jingle pala janga daka jingle pala bakrao e janga namar kata nakar padi ka maria bakui kabayai sa katizoti yaki angel bat kiri koi Bariapi ko himen ko para banduwai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro ni sune yangi badandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikha Amen. Try can rock away, say again. Try can rock away, say again. Cristo amor, Cristo amor, benim joy, benim yagi.
to ngenia duwai nagabenta baro kini gijing tumu jongi nagabenta ka retreat kerpang nagab jongi shikurim bambadiau kun haduminda iduwai nagabenta ka divine mercy day kasngi buron kerpang jonga jingisne jimble ka dar tarik kadway tarik ya ka bible convention abau jisu nang kerku kardo baro kini gi program kaba pelang daga center koblei me ubala ai hangi ya ka jimpin kia paska tanang senran lendi ya ki pai jame daga jingai bakanja bane krampa haba kilayo ya ka jinglai lord bajanai kinla ban kemen habane nagata kaba pen kemen ya ki minda hasla porte dautrai jangi uji sukri sukun jame ubaim bat sansha renka bat me haga jingelong kawe jang mensiam bakuin ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na kikam jong ki apostol. Kelanong kabaar do khot lai pun reu hadu sau puai. Ha kasni Pentecost. U Petrus ula kren hakiju. Tu ai babaro kipaj Israel kintip syai ki kedar ba ublay ula pelong ya utrai ba uji Yesus Kris. Ya une uji Yesu ya bala sanar pna. Haba kiliyo sngau ya kane. La dungak ya kadonot jongki. Bat kila ong hau Petrus bat ki weipat ki apostol ko para nginle kumno. De Petrus ula ong haki to kela kabamut. Bat uwei pa uwei na pi unsha baptis haka kerteng uji Yesus Kris. Na kamta kacing map ya ki pop jong pi. Bapin yo pedang ya kajingai e jong mensim bakuit. Napa kajingkular kadei hapi bat haki kun kikti jong pi. Bat hakito baro kibaradon hajingai. Ha uwei pa uwei ya uba utrai umon ya kaba utrai jongi utlakhot shalade balok kren pen i haki bun ki weipat kiktin balakan tu yaki wong to pelaj alade na kaneka pateng beman kumta ya kito ki bala pedang ya kaktin jong u lapen baptis berhak takasngi lapen yasno kumba lai hajar ki mensim kaktin jong utrai Isamu yang lei. Sam lai pulai na bal news pak khat sao. News pak khat sao. Raya tifon paar khat sao san khat news pakter. Kadekas kibat hautai, praise Alleluia. Ungin men makin syakren,
utrai undon reng kad bat pim. Ikabat Piru, Kajimpuli naga gospel bakuit kat kumuya anis. Gaburab Mamekutrai, Kamaria kalayang bad iam habar kajingte. Pat kadba kadang iam kaladem ben peit shapo jingte. Pat kalayo I arngut ki angel ki bariam li. Baki syong hangda haba la don kamet ujisu. Uwe hakli bad uwe hakija. Kila ong haka ko kong bale piam. Kala ong haki namar kila rano yautrai jonga pangamtip hangno kila bu yawu. Maria ong kumne kala pai din bat kala yo I yaw jisu ba uyang hangda. Henry kamtip bade ujisu. Ujisu la ong haka kong bale piam. Yano piwan. Kalanang taray ba uday unong sumark per. Kumda kala ong hau. Ko ba lada pilarano yau. Yatu yanga hae pilabu yawu. Bangan late shim no yawu. Ujisu la ong haka Maria. Kala paiwak shau. But kala jubab haka Hebrew Raboni. Ujisu la ong haka watso yanga namar ngampat late kiu shaupa. Hendra ki late shaki parajonga badia tu haki ngalate kiu shaupa jonga badupa jompi. Shauble jonga baduble jompi. Kumda ka Maria Magdalena kalalate yatu haki senran ngalat yo I ya utrai. Bat kalayatu haki ba ulakran haka yakini kie. Ka gospel jong utrai Kajira Yameko Chris, ko himen ko para ba utrai Jesus Christ. Hagi jimpule ngidang yusngo Shapang kajimmi jong kajimmi pa jong Chris uson jong kajimmi pa jong Chris haka kam jong ki apostol yusngo ki brio ki la stang ban snap ya ka sur ba kran shaki halor kajimmi pa jong Chris habaki kran habaki apostol ki kran halor kajimmi pa tu Chris halor Jesus Chris ki brio ki la stang ban pen kala jingim kadon ga jingkalla haka jingem jongi habangi pidiang pura yaw jisu ngin sa yomad ya ka jingkalla bon sin ki brio ki perkat jingkalla ka bamot na jingkalla ka bamot shuban late pla ya ki pop jongi nangta ki wan pai biang shakaju hendra ki jingkalla ba shisha ka dawan nangi ka jingkalla pura haka rukam im jongi haka rukam le jongi haka jinglong jongi barakawe bon sin bale ngi ngop shing ngop haka pop wat hadin bangi plapop namar ngimju kala kabamut namar bang ngimju kala kabamut ngimju ino ya ka pop kabangi mlin ban im bad omdon kano ga jinga kaba rung hapo jongi ne ngimju traishitam ban roy haka jinga jongu Chris ngimju traishitam ban im haka hoka sort tang lada ngi kloy ban im haka hoka sort tang lada ngi kloy ban im yaga jimba jongu Chris ngila ban kala nagarukam im jongi nagarukam le pop jongi bon sin ngi sautu ba ngi dang kaju shi kaju namar ba ka bor jonga jimmi patu Chris kam shimla stang ban tre hapo jongi ba lada ka bor jonga jimmi patu Jesus Chris ka stang ban tre hapo jongi ngin stang ban yo I ngim kwashu ban le ya ka pop ka ba ngim lin ban le nagata ka daw hangni haba u Petrus ula yalap ki bri ki kilingin le komno bado u Petrus wong kela ka bamod bad pidiang ya u mensiam bakut pidiang ya ka baptisma ha ka jingem changki kane kalongro ka por bangi pidiang ya u mensiam bakuit ngi pen karai na ka benda ban pen kalai ya ka sap ka pong jong mensiam bakuit kadba ngidang ap ya ka ngi Pentecost
bad ngidon kam ban pay hakano ka dur ngila ban kelana ka jinglong barim jongi ngide ban ino shisundon baro ki jinglong barim kane kalong ga jingtawa jongu Petrus yaki bruyo baro Petrus ulastang ban karen haka mensiam jongu ulastang ban ikai ki bruyo halor ka jinglong mensiam haba udap daga boro mensiam bakoi but news ngoro haka gospel minda kasngi ka Maria kadang wad ya Jisu kadang wad ayu kadang wad ya ka metiap jongu Jisu kas ngau kon ben yo iya ka metiap namar ka jingim jong ka minta kala kod ha ka metiap bu Jisu kala wan le ayu ha ka jingtep wan ban yo iya ka metiap Jisu ban kelan ya ka jingyubi ha ka metiap u Kris minta kala iam bale namar kam yo isu ya ka metiap yo Jisu henry ka tino bale ka pingen mau yangi na ka ban wad ya ka metiap ngide ban wad ya u Jisu ba shisha bun sin ha ka jingim jongiru ngi wad bun ke baro jong kane ka kinja parte henry lempa kane ka jingja ha ka gospel u Jisu hi ka yangi sange ban wad ya ke baro jong kane ka kinja parte nanta sa wad ya uble bashisha kane ka longa jimman toy yangi ladang isakut ha ka jingwad yangi ha ke baro ka ba pindungen yangi shipor kai ka ban sajja ha ka Maria laraka wansha ka jingtep nangda ka yo I kalese kalaban pli ya ka ya u mau balakang nanda ka peit ya ka metia pu Jisu kumno ka yarap ya ka kam laban yarap ye lese kaniam sakindia habaka kan ma biang ya ka jingya pu Jisu lese ka pelot po shibun lese kan penjau ya ki umma jonga shi por arpor henry palat ya kane kam long ka jimmandoy ye ya ka tang ban wad ya ka metia kane kalong ka jingang nur jonga Maria Magdalena henry kadba kadang yam wad ya ki angel ru kalami hakama jonga kadba ki angel ka shong hangdo kamla yo I namar kadab da ki ummat ha ki mat jonga ka kangla dia ka ban yo I wad ya ki angel ha ka jingim namar ka dao jonga jingiam jonga kalong kam yo I ya ka metia Jisu namar ba kayam komne kam shimla ban yo I ya ka jinglong uble ka jing ki angel ka yang nagabinta ka daka shin jonga jingdon uble ka jingdon beneng henra kam shimla la ban yo I bon sin ko himmen ko para lada ka jingwa jongi kalang nagabinta ke baro jangane ka parte ne ka kenja parte ne ka jingoman shipor jangane ka parte ne jingtangan shipan shipor jangane ka parte ne ka jingyo shipor jangane ka parte kai ka jingma kalong ngimla ban yo I ya uble markoma bon sin nilong gi bayam halur kum kini ki kam badu Jisu hikayangi sange ben yam halur kum kini ki ke baro jangane ka parte sange ben kuslai halur ki ke baro jangane ka parte sange ban kuslai halor ke jimpang jongi sange ban kuslai halor ke jingyap jongi bayid ba toy jongi sange ban kuslai halor ke jingduk jongi sange ban kuslai halor ke jingsngo kenja jongi henry stang ban kuslai bad wad ya u Jisu balong uble bashisha ladang yakundo uble bashisha ngikwa banjan badu ngikwa ban imbadu bad ngin salai luwid haka ju ka por ngi don bon gi dao ki bayam don bon gi brio ki yam namar kamba ong ka Maria kala yam namar kila rano yau ken rajonga ka dao bale ka yam namar ki angel kila kili bale piyam ka ong kila rano yau ken rajongi don bon gi brio ki yam ha ki inga sem jongiru larangi pe da ka wei pat ka jimot ka Maria kala yam namar ba kam yo I ya ka metia u Jisu don bon gi longo pa ki yam don gi kon gi yam leze kila rano yau kinrat haka jaka kinrat ngilaban bu leze kila rano upaki kon jongi leze kawe pat ka kinde kila rano ya upaki kon jongi leze ka jimban joy upa ila ino iki kon kila rano don manore barano yaki kaba penjod yaki ingasem leze kila rano yaka kami ki kon jongi leze upa udang yam namar kakami kala pet lese kakami kala jid banshong padu wepa uppa ula jid banshong da kawepa
Lese kikun kiyam namar kilarano yakimi kipa. Don manore mano barrano yeki. Don manore mano baptinjuno yeki. Don manore mano batu yeki. Kane kalonga jingsno jonga Maria Magdalena. Kila tu ya kametiap Jisu. Henry haga jingim jongiru larangi puson kam jiliu nilaban yo I habangi yap haga jingim badu Jisu. Habangi du yau kinrad haga jingim jongi ki bruk in stang bantu ya ki bayid batoin jongi. Ki bayid batoin jongi ki du ya ga jinglong ublay hapo jongi. Habaki mi ki pa ki du ya ga jinglong Jisu hapo jongi. Don ki barra ki. Bale bun ki inga sem ki yam namar bale don barra ki. Don barra ki bayid batoin jongi. Lese kami kala yino ki kon bad late shong badu pana. Lese don upa ula late ban shong yino ki kon bad ka kami bad ula late shong bad kami kimina bad ula pet no na ka kami lajong bad ula jil haka ju ka don ki kon ki ba yino ki mi ki ba tamsneng bad ki ba le dakai ki ba ngop haka jing suniu bad ki mi ki pa ki yam kadon bon ki jingale hakama jongi Bale piam haki inga sem jumpi. Mano ba peniam yepi haki inga sem jumpi. Mano balale dusman yaki inga sem jumpi. Mano bala tu yaki jingsuk jongi inga sem jumpi. Mano bala pindu yaki jingaban jongi inga sem jumpi. Ngira ban kerle buon jait ki jingkerle kumne bale piam haki inga sem jumpi. Mano bala les new yaki inga sem jumpi. Don buon ki himmen ki para ki ba les new yaki inga sem jongi marjan marpa. Don buon giva peniam ye kiba ilba toin jagi. Don ulogu peniam ye kalok. Kaloka peniam ye ulog. Kikun ki peniam ye kikimi ki pa. Kikimi ki pa ki peniam ye kikun. Don kimen ki para ki peniam ya ki para ye ki himen. Lemba kum kene ke jingtu. Lemba kum kene ke jingle. Lemba kum kene ke jinglong jonki. Bad kakatinu ble ka dawa nangi. Ngideben kalaka bamod. Ngideban ino, ngideban sangeno, kum ginigi kam, ba pensons ye kivay, ba pinja umat ye kivay, ba ngideban wad ya ukenrad. Shisin bang yakendo ujis waka jingim jongi, ngin stang ban sange banyam, ngin kumen, namar katake inga sanke niyo biang ega jingkuit, ko himmen ko para, tongin ring jimut, nakaniga ktino balay, ban stang tumay sa shasin. Bangin de ban long ki kun ki bayam ye ki bay and rangi de ban long ki kun ki ba pin kamen ye ki bay kat ba Jisu lawan yang hakamat ka Maria kala kamen Jisu be id karku kardo yangi pensle yangi pen kandang yangi bangiru ngin long ki kun ba wad ye me om de wad ye kametia ne ki ke baro jangene ka parte hen rangi wad ye me ko ble ba shisha bala mi pat ne ki bayap ban raga jingala haga jingem jangi Enyaro ya utrai Jesu Christ. Inam plai ka jinge ka ngange how play pa badam bor bara unong ta ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun marway jungu utrai jungi yau bala puna mensim bakui yau bala kana ka Maria teisoti bala shaleben popon Dios Pilatus La sana arpana yawu, la yap la tep yawu, la yasha ki bayam, agasni ka balai, la mi pane ki bayam, la kiu shabene, ushang shakamon ublay upa, waran bol bara, nangda unwan pan ben bishari ki bayim bat ki bayam, nangid ho men siyem bakuit, haga balang Catholic bakuit, haga jingasilo ki rikuit, haga jimap ki pop, haga jimi pat kadon, daga jingim bam jikut, amen. Laispa nyopulai. Laispa nyopulai.
ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia janga ba jampi kallang ba pniang kun hau blai upa badan bor ba ro Do tribe ding di knya next di jogi. Naga benta ke jingro pura berteng jungu ka jiman doi ngi ba ka palang ba ku jungu para away. ha ka jing isne jame ko trying i karpat to pediang e ka jing tarwa jang ki inga sem jame ba po ka jing yarap jang ka jing da jame kanam duno ya ka ta ka ba kala yo pediang but kan yo ya ka jingai ki ba ne junom dau chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pim Rengka bat to kenti ya la ki donut ni kintiu yaki sau tong ina ingu ya utrai u blai jangim ka sau hok bat kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por banyaro yame ko kenrad henry kamdam hakene ka ayom paska ni aro pindon buram shushu yame naba ya u chris ukun lambrot paska jongi lakinia namar mau ken ulong ukun lambrot bashisha ubalakit no yake pop ka perte uba da ka ba ya ula pindu ya ka jingia jongi ba da ka ba mi pat ula penyo biang ya ka jingia jingim jongi namar kata habala dapmia daga jingamen paska ka perte baro ka wai karisa daga jingero yame ki bor beningru bat ki hinkhun angel ki wailang ya ka jingrwai janga buram jame bat ki ya penbana kalem sange tongin tuai baga bor jonga jimi pat jisu kanang sutir hapo jongi bandep ia made ke jingala lembau mensiam bakoi dashisha melong bakoi kotrai katame jong ka jinkoi barong nyamar katangi karpadia me topen kuit pengandang yakine ke jing tarwa jongi da kabapa ya mensiam jome kum ga umjer halo junkie bakin kalalong yangi kamet barkas nam jungo try jungi o Jesus Christ hakapor baladino yevu but dala commons ngoba ula pedian ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kdia yavu badulai halage senran u ong toshim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjonga ya ka banaiti naga benda jumpim Hakaju keru kamendala le bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang ya me ulaya ka halage senran u om to shimba to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jonga jutang batte mai bad bam chikut ya ka ben pen mi naka benda jumpi bad naka benda ki babon naga benda ka jimma ap ikipop tale ya kane ban kan mau yangam ko snam bakardor jongo Christ ta pen kui di men siam hadim pen kui pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam bara ya da yangi nau bamen
ka jimaya jong ka jinge Katasin pagi berdune Pahide dagane kagure Ibenda gajing yap jode kotro Tadanu Nemar kata ngi ki ba penmenda ya ka jingia ba ka jimi pa jangu ngi tarwa hamai ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem nemar melanyu yangi ki ba bit benya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pa dia me ba ngi ki ba yo binda hakamet badas nam ukris ngillong ki bela penyat le kawai da umen sim bakui token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bato penjana yaka haka jingir rengkhat bado Francis leo uppa ba ko jangi vil bado bishop jangi bad baharo kilingdo bad kirinium to ken mau lemro yake himmen ke para shinrang bad kinte ke bela yotia da ka ba kermen yake jimmi pat badia baharo ke bela khlat no haka jingis ne jamme to pdiang yaki shaka jingshai ka kama jamme to isne yangi baharo ngi karpad yame ba rengkhat bad ka Maria teis ati bakoi ka kami jongo belai u jaso bakudo kurim janga ke apostol bakoi u Francis disease bakoi bad baru ki rikoi ke bela pensaba ye me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bindalem haga jingim bam jikut bad bangini ro bad pendon buram ye me da u kon jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kanlo hamay ublayupa badan bor haga jingalong kaway jungumen sem bakoi baro kaburam bat ke jingero junam la junam Amen. ko himmen ko para tongin tuwai da kabay ti baharo ke jingang nut nakarpadi pe duwai karpa na benda baharo ke shikurim Bambadio kun hado menta bawan retreat harpusan harpu in tarik puni upanai duairo naga benta kas sngi borom janga jingis ne chimple kadbangi perlongker pangger pang eke jing duai haga tagas sngi naga benta baharo ke bawan kumjuru naga benta ka bible convention haga naga sngi sai jain kopa jungim ba hadening kalong ka bakui tang jame kanwan ka ima jame kalong ka mon jame hakin daw kumba hadening Toa yang ingin mentah ke jimpam jengi kabahala kasni, batamak yang ingin kan jengi, kumbangi roni map ikabale sniu yangi, badwati alam yang ingin syaga jimpan syai, andrai tapelait yang ingin nakabas sniu, tapelait yang ingin karpat kotrai nagi jing sniu bara, haga jing born jamme toai jing suk jing sign haga sni jengi, kenamba daga jingera ke jingis ne jamme, ngilait bara bon naga pop, badnginyo jingeda naga jing jenjar bara. Kadbangi dang ap kemelindi aga jingermen bakoin but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ Namar ka jumbe kalong kaima ka jumbe ka bor ba ka puram junam lai junam ko trai Jesu Christ me bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jungi henry aga jinge janga balang jame but haga jings born jame tai hakai aga jingsuk But ka jingatali kaway katkum gamon jame. Mame uba im bada basensya. Junam la junam. Amen. Ka jing sukotrai kandon bada bo rengkat bat pim. Rengkabat pim. Dam tak ka jingilu Kristong ini ay ngut markelian.
kami ukun lambro jango balai hakami bakit naga pop jango parte so kita ke bela kor chaga jinga wai jango ukun lambro Jesus is no go yame naga binda ga jing don jame ha ga jing im jagi lemba ga ne communion ba kuwait but communion men siam ni trang yame ko Jesus kamba trang ya ka Maria Magdalena ben yo I yame Jesus ben ye mela ai ha ka ya ga jing pao ka ba pa adin ga jing me pa yangiru itan trang ba men wan pen pao hangi kabangi yam kabangi so sui kabangi so jing cha kabangi snow good land wan shagi ga sem changi shaga jingim changi idon board ke daw bagi yam bagi sosi yes auto Jesus idon kamban kala ka bamol yes auto ko Jesus idon kamban pidyang pura ya me ha ga jingim changi yes auto ko Jesus idon kamban ne paisha me na ka jing talon priyo changi ai bori ni ko Jesus ilang lindi ye ni ko Jesus ben koi ben kia ke baye ba toy changi ke ba pang ha ka men siam changi ke ba pang ha ka jingo jimbar ka changi ba pang ha ka met ka pan changi ki don kam ru ko Jesus ya ga ching isne ga jame kam ta me ka tang idang pen krai na ga bin da ka ski buram ching isne chimle Jesus kar ku kar do yengi pen slay yengi pen tangen yengi ai bor yengi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 hallelujah hallelujah la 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah hallelujah la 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 la
To nginia tuwai. Tos nga piangi ko play badan bor baro bat kumba mela ai haki inga sem jame yaga jinga e bajanai janga baptisma kumdaru topen kre yake donu jangi naga binda ka bainang janga jinga menjuna dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng kad bat pim Rengabat hier. play badan bor baro en karko yapi uppa badu kun badu men sim bakoit Amen. ki leisuk ban pen pana ka kubar babha janga jimi pa jangu Chris hallelujah hallelujah Isongo yau play. Alleluia. Alleluia. wahimen ko para nga karpadi pi banna pen priang ya kane ka jingtip sepang ka jingrake ya kasni borom jaga jingis ne jimple ha mau klam har tree center in tausnem ngidon ka jing duai karpang ngidon ka jingai la di ki brio ban man ban plai ki pop jungi don ka mas bakui don ka jimene sacrament balengi perlong namar man ka sni borom jaga jingis ne jimple kabalang ka terwa hangi ka jim penjem pura kai plenary indulgence snaba pendip ya ki weru bakin dupla ban nga kod nga veri pi kito ki bampat poishaneru ban chimenta ha ka retreat center ba pila ban duai lang bat ni bat kane ka long jimpen krai kerpa ban pani ke jingai ke jingkar ku jungu Chris kum juru pendip lem ya ki we dada don na preng jompi ki shi kurim pambadiau kun tawan shimenta ka retreat ni duai kerpang na benda jonghi bishop ruin sawan kinya ka masa kata ka retreat arpusau arpusan arpuin ri tarik sengaba tapin diplem ya kene ke jingtip kita ke bashimenda online kerpang sawan shimenda hagita kisni Waar is je spotlight? Je spotlight.